kalong siya ka jingle ran bat ka jingjak buram yangi kom kari bat ka jat benriu hibro ko we bat balay ng kupta sibun ki ay ki jing telot ki jing duna ki jing syak thembor ha kini ki snem ki balak lek no nadu bakut ke election arjar khatra hadu mentahi usnem arjar poar dang pura bha kata ke jing syak thembor laj no hakini ki arbanai lai banai shwaban poi gani ka election arjar pholai te kabalengo pat kalong ba balai ki pat ba khasi ki jongi balai ki long kami long kpa ki jongi balai ki khun samla ki jongi phi bet bat phi klet bet hadu kan ni kanungut ki bapoy ya kejing ya ki kejing ya kawang mau bat ki pulis nam ta ka isu themoto kanungut ki baya jau umat ki baya sengaulem ki baya sengau melung ya kejing syak penyap jong ulur syai nyota kanungut ki baya poy hakarali kejing syak penyap no upradok prasnam jongi hangtei hapo madan kufling persyan roy mertong napo wa keji kanungut nangi ki bayu i bat basaki ya kejing tiak surok jong ki nohikai kanungut nangi ki bayu i ya kejing mi madan kejing persya kejing dawa ya kahok jong ki nong tri asya kanungut nangi ki bayu i kejing persya jong ki nohikai beper hadu ki nong tri 108 hadu ki nong tri sarkar beper ki layami ban persya kanungut nangi ki bayu i ru kejing persya jong kinong tray katanat boarding ya kejing bamsap jong ka department ya kejing le arsap jong ka sorkar ban lilam no ya ka department sya ki company mendari kanungut nangi ki ba yoi bat ki basaki ya kejing sya peniap jubor jong wei negirang bak khasi bak ciris terfil thank you kanungut nangi ki bayu i bat basaki ya kejing lilam no jong ka sorkar MDA ya ka kendau ka siap sya ka jela asam kanungut nangi ki bayu i ba nangrit uput usam nangrit kamap Meghalaya hadin basensyar gani ka sorkar MDA henry ka balingo kalong ba hakipor ki benai lockdown kini ki juk ki brew ki baperta down MDA down MLA kini ki juk ki brew ki babak lama ki basyong halor pick up ki basyong halor auto truck dek lama nakli phong sopti jong MLA jong ki kandidat ki jong ki hatu ki dei gajing sadin hatu ka dei gajing bit ki jong ki hatu ka dei gajing tador ke jongki hatu gede gejing podor ke jongki bantat je la ke jong kalong reniang khamtam bantat je kalong reniang jongki kun ki tigi jongki kanungut kita ki sitting MLA ki ba job na arjar khatra hadu menta pasensyar hakini ki sansnem ki ba yang ban kren namta ka lawai ki kun ki tigi jonga ki jongpi namta ka reservation policy hatu don pidana ke konstituensi yu hatu MLA jong pi Ukraine pidana ke konstituensi yu hatu kandidat jong pi lapas ayu hatu kandidat jong pi udai ubalat kren ubalat ang hatu kam la biang ye pi bapin sulet be ka sngi ar punya utarik bapin rung kamera bapin nomia tu yanu bapin suai ka siwut jong pi namar baka siwut jong pi kadai pan kelador ya ke imlang ka salang leng ba ka sensyar ka kadar ngaduk jingkermen haduk kata-kata na ilaran banpej ijak buram ki wei gejat benriu kin ongkum no ki ong kani kadai gejat benriu ka baklet bit syak peniap menta ka sengi yo kun lejong yo pramarjan jau umat lasai ya thap keti ya unong peniap briu ha kom kata
Hashwa bapin tat ya kalong renyeng jong kaying kasem jong pi ya ki kun ki ti ki jong pi keli shwa kan UMLA jong pi ula le ayu kini ki san snem bat kini ki kandidat jong pi ki ban sajop kin le ayu namta ki kun ki ti ki jong pi namta jonga jong pi ngangat pis ngotu bat pi syampang ya kata pat ka jing blok na sekretariat nangni na po office DC hangtai ha po khandailat shi kenta duna te kadai ka jing blok ka bala iklamakor hatu kata ru phempat ya peiskor banjit kita kinomi kmat pidang ya syat halor kali pi ong long live NPP long live BJP long live TMC ha phemle ran pitat ya kalong renyang jong ki kun ki ti ki jong pi kan mentoi yu pi pak skul ki kun ki ti ki jong pi la da pidang wan tat pat ya kalong renyang ke jong ki pat ba ki riu shai ki bala nang la start ki bala don ya ke jing tip ke jing syampang ki tip ba ka sibut ke dei ka hok pan keladur ya ke imlang ka salang lema ka syar kadar kem jubho kom kini ki ksau lemwer kem jubho kom kini ksau yo do sing ban shu kemen hakasisin samsnem bat ban lenyar baro samsnem namar menta long live MPP long live TMC long live BJP hadin lai banai ikut election ya te lamayong ya ra lamayong we want justice ngidawai ka hok down sorkar ha kan mento ayu pin perta hadin ke election ko ki paradok ki prasnam ko ki long kemi ki long kpa ko ki kun samla kani kadai kapor kaba I paka ba nga mapi ngin kendit pada ngim kendit benriu menta ngim tip ka ai ke banja la ngilong tangha kani ka condition la ngilong tangha kani ka rukom ka ai ke banja bat nga isen ai ningkong ya pi yang ngai kabak bot bat kalong na benta ki kun ki ti jong sya ai pi bu ya kalawai ki jong ki sya ai te pi bu kalawai jong ki kun ki ti jong pi menta pisat hapo ototrok pisat hapo halor pick up phite lama piok jing mentoi ayu te pen itang ke jinglong rudom ke jong pi ki breu ki bala syai ki riu nang ru start ki basotu ya kalong riang jong ki kun basotu ya la ke jong kalong riang long breu man breu kim ju le hakani karukom kim ju song shit hakani karukom ki lek ha ka arpo nyau tarik ki rung jar hapo kamra tebut hangta kin ai bat kin rai ya kalawai ki kun ki ki jonga ki jong pi te ko ki pradok ki prasnam kendit benriu se wat le se kumne ka jing iduk jing kermen bat ki jing ili aran ke balak palat hadu kata ko ki pradok ki prasnam nga jauh umat la dang apet katu ngila syapen saja haki benai ki snem ki balak dab pat menta ngila klet lut ya kita bro ko ki pradok ki prasnam nga kersiu tiak ya pi hang ne to kendit benriu haswa baka kan telap no yangi kat baka kadang poi tang harendang to ya kesat banjengi menta